Shubor nakaslem jong unongsan Hima. Ka Jingkem jong ba Gabriel ke yang rai ubade Pulit na ka Meghalaya Police Service bat ubabat ya ka kerdan komandan ka SF10 ka day Halor ka Jingkynnoh ba ula Pyndonkam Bakla ya ka Pisa ha ka Jingkynnoh ya ka National Emergency Response System Public Safety Answering Point lani ya kata ka Ners PSAP hatanat sadar hasyalong kat ko mukurwo kubor bala phadu Inspector General of Police katanat CID Ulaong bala penrung da kes athanat CID persya yu ba yang rai ha ka paya dei ba ka tega Jingkynnoh ha ka jing toket dia ka tega Jingkynnoh ki Pulit menta ka sengi kila pelong ya ka Jingkynnoh hadian ba kila yu ka jingbet na ka ying bishar special judge ya ka Jingkynnoh la pelong ha ka ying sa ba yang rai ka badan halum siap Chan Marie Upper Golf Links ha ka ying sa la ni ka official quarters ha Golf Links bat ha ka farmhouse ka badan hartiang sning haribhoy Hakani ka Jingkynnoh lalap ya ki kot kisla Pisa bat ki weipat bat hadian kata lakiam no yu ba yang rai ka jing toket persya yu niu he Pulit kadang ya chakman